Ka burom bad ka jingnguh ïa U Blei ha kane ka sngi, uba la ai ngi kane ka lad sa shisien ban puson na ka ktien ka jong u. Te nga kwah ban ngin ïa pule lang ha kane ka por na ka ktien ka jong U Trai kum ka jingpuson, ba nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. Ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 15 bad kaba 16. Ha kaba U Jisu Khrist u kren ïa kine ki kyntien: Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Nga ruh ngan duwai ïa U Kpa, te un ai ïa phi ïa uwei pat u Nongpyntngen, ba un ïoh ïaisah lem bad phi ha la karta. Artylli kiei kiei kiba ngi donkam ban kynmaw, bad ngi donkam ban ïoh ïa ka jinghikai na kine ki artylli ki dkhot. Kaba nyngkong, lada ngi ïeit ïa U Trai, ngi lah ban pynpaw ïa kata ka jingïeit da ka jingkohnguh ïa ka hukum ka jong u. Lada ngi ïeit shisha ïa U Blei, kam biang tang ba ngin shu rwai lane ba ngin shu kren ba ngi ïeit ïa u. Hynrei ka donkam ïa ngi ïa kaba ngin kohnguh bad leh ïa ka ktien ka jong u. Te hynrei kam long kaba suk ïa ngi ba ngin kohnguh ïa U Blei. Nga ngeit skhem baroh na pdeng jong phi, phi mynjur ryngkat bad nga, ban kohnguh ïa U Trai kam dei kaba suk. Da la ka jong ka bor ngin ym lah. Hynrei haba ngi shim ïa ka sienjam bad ngi don ïa kata ka jingthrang bad ka jingkwah ban kohnguh ïa U Trai, kynmaw ba ka don ka bynta kaba ngi hap ban leh, ka don pat ka bynta kaba U Blei un leh. Ka bynta ka jong ngi ka long ba ngin thrang ban kohnguh ïa u. Ka bynta ka jong ngi ka long ba ngin ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh. Bad kane ka jingïeit ïa U Blei hi kan pynshlur ïa ngi sha ka jingkohnguh ïa ka hukum ka jong u. Hynrei ka bynta ka jong U Blei kaba kham khraw eh ka long un phah ïa U Mynsiem Bakhuid. Kane ka long ka bynta kaba ar kaba phim dei ban klet. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u long ka bor na ka bynta jong ngi. Kaei kaei kaba ngim lah hi na lade, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pynlah. Te dei na kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei ba ngi im ha ki sngi ha kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don, ha kaba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u shong ha ka jingim ka jong ngi, bad u don ruh ha ka met ka jong ngi kaba long ka temple ka jong u. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba ngi ïeit ïa U Trai ngin kohnguh ïa ka hukum ka jong u. Bad haba ngi shim ïa ka sienjam jong ka jingkohnguh, U Jisu Khrist ruh un phah ïa U Mynsiem Bakhuid ban shong sah ha ngi. Kynmaw ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ka long ym tang ban don ha ngi, hynrei ban pynshait bor ïa ngi, ban pynlah ïa ngi ba ngin leh ïa kaei kaba ngim lah ban leh da lade hi. Hato phi sngew ba phim lah ban leh na lade ïa kaei kaei kaba dei ka jong U Trai? Hato phi sngew shem jingeh ban kohnguh ïa U Blei? Kata ka long kaba phylla. Bad lada ka long kumta ïa phi, ainguh ïa U Blei ba ka long kumta. Namar U Jisu Khrist hi u la dep ban kren ha ki kyntien kaba shai ba khlem ma u ngin ym lah ban leh ei ei ruh em. Kynmaw ba ka bynta kaba nyngkong kaba U Blei un ym lah lymda ngi shim, kata ka long ka sienjam jong ka jingngeit, ka sienjam jong ka jingïeit ïa U Blei, ka jingthrang ïa U Blei. Hynrei ka jingpynlah ban kohnguh pat ïa ka hukum ka jong U Blei ka dei hi ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngin ym lah ïa ka ban shim burom sha lade. Kawei pa kawei ka jinglah ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai ka dei beit ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kawei pa kawei ka jingkohnguh ïa ka hukum ka jong U Trai ka dei beit ka jingaiei ka jong U Blei. U Blei u ai ngi ïa ka jingaiei, ym dei na ka bynta ba ngin leh ïa ka pop katba ngi mon, ym dei ba ngin long laitlan, hynrei ba ngin long kiba laitluid, ban ym shaniah ha la ka jong ka bor, ba ngin ym shaniah ha la ka jong ka jingstad, ba ngin ym shaniah ha la ka jong ka jinglah, hynrei ngin pynrit ïa lade ban shaniah ha ka jingpynlah ka jong U Blei. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, u Apostol Paul u ong, nga lah ban leh ïa kiei baroh da U Khrist uba pynshait bor ïa nga. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka jingaiei ka jong U Blei ka pynlong ïa ngi ba ngin long kumne kumba ngi long mynta. Kaba mut, lada ngi ïoh ïa ka jingjop, ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Bad ka jingaiei ka jong U Blei ka wan ha ka rukom jong ka jingtrei phylla ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Ai ba ha kane ka sngi kaba mynta ruh, Ngin don ïa ka jingthrang, ngin don ïa ka jingkwah, ka jingangnud na ka liang ka jong ngi ba ngin kohnguh ïa U Trai. Bad haba ngi shim ïa ka sienjam jong ka jingpynkohnguh, kynmaw ba u Moses u donkam tang ïa ka ban rah ïa ki kti ban kohnguh ïa ka sienjam kaba khyndiat eh na ka bynta ban ïohi ïa ka kambah kaba khraw ha kaba ka duriaw basaw ka kat arliang. Ka bynta jong u Moses ka long kaba khyndiat eh, hynrei ka bynta ka jong U Blei ka long kaba khraw eh. Kumta ruh ka jingim ka jong ngi, ka bynta jong ngi ka long kaba khyndiat, hynrei ka jingpyndep kaba khraw eh ka dei ka jingleh ka jong U Blei. To U Blei un ïoh burom na kawei pa kawei ka jingjop kaba ngi ïoh ha ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet ruh, hooid, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.